I Kong Deiti Majaw ba dei ruh ka MDC na ka seng Voice of the People Party na Malki Laitumkhrah constituency lem bad arngut kiwei pat ki la mynsaw hadien ba ka kali kaba ki shong ka leit noh sha kawei ka nala. Ka tyllong khubor na ki pulit ka ïathuh ka kali Grand i10 kaba don ïa u number ML 05S 1130 jong ka MDC na ka seng VPP na Malki Laitumkhrah ka Kong Deiti Majaw kaba dang shu dep jop shen ha kane ka election MDC ka la hap sha khap nala ha Kwinain, Ri Bhoi District. Shuh shuh ka khubor ka ïathuh ba kane ka jingjia ka la jia mynta ha ka 8 tarik u Lber ha ka por kumba 11 baje mynmiet ha surok NH 6 ha ka shnong Kwinain, Ri Bhoi District. Katkum ki khubor la ïathuh ba ïa kane ka kali la ñiah da u Bah Aldoli Mawthoh ba na Malki Pdeng Shnong, Shillong bad ka dei kaba dang wan na Guwahati sha Shillong. Ki pulit ki ïathuh ba ka MDC na Malki Laitumkhrah ka Kong Deiti Majaw bad uwei pat u Bah Jeffrey Pohlang na Malki Pdeng Shnong ki la mynsaw ha kane ka jingjia. Ïa kine ki arngut la pynkit noh mar mar da ka ambulance sha Bethany Hospital Nongpoh hashwa ban poi ki pulit ha ka jaka ba accident. Na ki dur ki dar ba la ïoh lah ban ïohi hapoh jong kane ka kali la don lai tylli ki tyndong jingdih ne ka biar katba ka kali la rah noh pat sha Nongpoh Police Station.